kapor habang isdang panraki yaka kajingwan long brio kujong ukenrat ujong iu Jesus Christ. Labo yaka ka atusan tariku Desember. Don ki bakno ba kani kadai ka jingle niam jong ki nong le bertong hendai. Kita ki nong Europe but ki Greek ki nong Rome ki ba rakhi ya ka Saturnalia. Balaong ba enda haba ka balang hakata ka por ka balang Catholic ka bamut shitlup ka pertai. Ka lapadiang ya ki babun ki bajumani ya ki blai khla ki blai thau ki kwa ban num pen blau than ya ki kat hadu beki du penjelek kemen ha kapor tlang ha kapor sangem ha kapor bakenja ha kapor ba mdani ei ban le than bat amar kata laong ba kila rakhi no kila bu eka bakan long kesngi arpu santarik u Desember bakan de kesngi Christmas ka mas ka jong ukris ka bakan mau ya ka jong man long breu ka jong u ka Bible kam ya thu ya ka tarik ngar ngamlaan penbor ya pi ba pi pin rakhi ka ka tarik dan re shitelup ka perthei ka balang ka bala IT lut ya ladi hoblei ka yo I ya ka kesngi kum ka wei ni kita kesngi bangila ban rakhi ko ya ka bat ban pendon burom ya ka kerteng kun ra chung Jesus Christ telada la ban proof na mla ban proof Henry in the bleak midwinter haka jinglong shra jongka perthei kabala syabat haka telang reben ai bangin kan mau ban rakhi ya ka jinglong shngan ka jingwan pau usngi ka hok may we learn to enjoy to celebrate the arrival and the incarnation of the Son of Righteousness. Amen. Menta kasi kajing hikay unong ap langbrot hakadur jong ka langbrot. Unong ap langbrot hakadur ka langbrot. A shepherd who appears like a lamb. Pinkin mau mencuang trei haka pertei jong ka media. But kumu master of ceremony u MC hakipor mengadang trei haka pertei. Ngala juyok lat bah ban pen itho bat ban pen bena pat ba ya ki riu don sap bat ki riu don burom ki babon na ki hi ki long ki ten shop ki puron ki nong ruai ki melung bat ki tu ki badon hakabor ke ikhtiar ling ba ki rensan ki baper ngahap adawat jingtip ka batikna sapang jong kita ki bangadei ban announce bangadei ban pen bena bat bonsien nga shem yakani baki don hi lupa yakaman yaka jinglong kabayaha pat katakanam kaba kipao kajing pau nam ka jongki kamdei kaba shu turmur kaba shu le menle hendre kadei baki da don chisha yaka sap kapong kidon yaka jingnang kajing start kidon yaka long renyeng yaka man tendre la don chisen uwei u announcer haka Bible ubala announce ya ka jingwan mi pau jong uwei ubam ya hap ei ru em bat kata kanam ka bakibriu ki muddur bau dei bandon mi hap ei ru em ka ei bo wang announcer ba ka ei bakibriu ki expect lamar kongpok utaw announcer uday uyonis nong pen baptist ubadang announce ubadang penbena syapang uji sukris katba udang yalap hajan kawa Jordan tegini kai syaka kitab syaka Bible hakabala tho syapang gani ka jing penbena ba pinsya maka gospel uyonis kalinong gabening kong kedekot ka ba arp kondai ngila lendet bahai to kedekot hakas ngi ka babod uyonis ula yo iyo jisu ba ula wan sya u ba ula ong hakmi ukon langbrot jong ublay uba bakno
yaka pop jongka pertei. Hakmi ukon langbrot jong ublay. Ubabano yaka pop jongka pertei. Behold the Lamb of God that takes away the sin of the world. Syashkor bahaya ketika kintin puson bo jingmut. Ukon langbrot jong ublay. The Lamb of God. Uai ka announcement kanika jingpen bana syapang ublay de. Kabalong mar kongpong yake kabaki briu hagijukis ngikipor gikmi lenti banyeshem bat banyo i. But announcement ka jong u kamday ka ba usule tli. Kumbalong hagini kisngi mo pipule kot kubor man kapor ba pipule kot kubor la ne pipet ye ki media news ki jong pi pim expect sa tangla dan ka ka bala jahi sha try pilatip oh plo yeng ha katukas ngi menen mo di man ta ngi pila expect ba haki news haki media an sabatay kambanya te pipule da ka jingmut dor lupa pilatip bakin sa announce ba plo kayo ni plo hangta ja kumta kata kadukan ini kata kayeng kiti kibreu ngila expect lupa but ngila kumaha ban tip lut iki details jeki kinjinat barok ngikwa ban tip shy tip tiknaba ten rating teng ba people ka kot kubor kalong mar kongpong ya ka ka ba pi mudur kiong ba kalau jaga accident ka besar kai bang tang ta kalenti ka balik cerita bat la jaga kamta tiba pinamut pipi pilayo sngo ni kibreu mo kibala ay ka hamsaya ka jongki ba kalong kumta ka ja kumta bat kala don lupa kata ka jingmut dor po jong pi ni ka jingmut jong pi baka kubor kan long kumta wa na yo la sai de kyong em kham dan ja kham man saw eri em pi sia bakla Komjoro kalong but uyonis nong penbaptis kani kade ka jo ka jinglong ka jong kabala jah kata kapor fi hapor ba uyonis nong penbaptis u announce u penbena sapang ka jingwan ka jong umesaya ki jiu la da ki spasnem kila deb expect lupa da ka jing kermen yau tau mesaya kila deb ban kmi lenti da ka jing kermen lupa naga bentau mesaya kabahaka theology ngi ong the messianic hope kila don lupa kata. But kala don lupa kani ki rabi ki belawan naswa, ki prophet ki belawan naswa, ki jingtok ki bakoj ki bala jupule ke synagogue. Ki jingtok ki jongu Isaiah, ki jongu Daniel. But ki wait. Ladep an patay, u Isaiah le ladep an yoi ke buram ke jongu new play. Tinamar kata kajing kermen bet kajong ki kalong ba anda habawan une ublay undai bet ubak ubamayan ubak raw ubaima ubaishir kay ubak bor kay ktiar na yakren wa por ba announce ni announce haruang kon lang berat jang ublay wa maki kon lang berat ibi ndai wow ndai Pinkin mau baki jiu ki day kajat ben riu ki badonye ka jing hikai tan rai ka batik na ba syapang ka durbat ka jinglong ka jong ublay ki long shwa ki jong ki kum unowa ui to yo ublay kum uta uba bishar na ka jing slay ka bala tap lut ya ka pertehi namar ka pop ukupata men jong ki uta Abraham ui to yo blay ubate na kading bat daw rungading bantian bisa yakinong ba ka Sodom bat ka Gomorrah haba kila impatar Moses ubala ayaki yaki an ki jong ublay une ubala juya kren bat ublay kiyo i ba upaw na pedeng upertat mat ka leile halorulum Sinai ujo hi ublay ubala salat na ki sipotally ki kram ki batrium kala bat ki bala penjot long renyeng yakari Egypt hi haban da suan kat
Uniu blay. Ubala job yaki nong sun. Jongki. Hari kanan. Daka borba kakti ka jong u. Ujo hi ublay. Ubala wan hap daka ding. Naka benta u Elijah. Halo rulum Karmel. Uwain ki prophet ki Jew. Ubala yo iyo ublay dalaki jongki kmat kumni. Ladai uta ubaki ong u Daniel. Badaka jing tok ka jong u kitab Daniel lenong sipau dekat san hadon riu u yo u tok kumni. Ngalakni sajrong bad ngalayo I ya uway ubakup ki jan linen bad panpok siar nela. Kamet jong u ka tensyan kum u maulanai. Ka durkmat jong u ka taba kum ka jing taba ka lele. Bat ki kmat jong u kilame kum ka ding. Kikti bat ki kijat jong u ki taba kum ka renong balasut kenai. Bat ka sur jong u ka sawa kum ka jengkerho upat bhur bakrao. Haba yanu jor yakani ka jing yo ipau u Daniel. Sapang u blay. Bat ka jing penbena ka jong u Yonis nong penbaptis. So ya hap say ru. Sumbu Daniel lu mani du way blay ini Yonis mat do way padu blay. Kumno blay uba shirkai bat uba kabor ke ikhtiar mdon ktin ban batai un pau tang kum ikon Langbrot. Lesi iba biang tang ban syaknya haka duan haka temple Jerusalem. Hatum sim lakhot ju using ke Judea. Haka kitab jing pen Paul lenong san dekat san toy kani sepuluh din. Haka kitab Hosea lenong san dekat katsau. Baraka kitab Genesis la siat parsi sapangune u sing u blay u bolong u sing. Kitab Genesis lenong south kandai dekat pra dekat ar. U sing na kalongkur ki Juda. Lajan barok ki jatnyam jong kaputei. Kidonya kini kejing drodur ya ublay kumutau uba ratba bat uba klanbor snowtrim bat ngemla klem da her serngiu habangi perkat bangi day banjeng hakmat jong uni ublay uba kumuni akhir kasmi. Ndan ka weiru kemensim laka ngek blay na kam ngek blay bakan lat na kata kasmi. Wat ma pi hiru mga hiro. Ba't nganying, hindi, barok kaway ka, ministry. Lani barok ka ni ka kenhon, rika si janjay niya, ying lang, ba't doon ni man ying hapdeng jaran nente. Iway pa iway nangi, nganying, way beriw. Hakmat jong o. Puson niya kata asipang. Bali ang trek nga. Trek nam trek. Penhap. Sutuk dah ketin kasih penhap. Ting. Ting syuk kan? Senguma. Nang day benang kam senguma syuk. Lada piyo iya ubu deng nong bisyar. Bat unong sensyar. Ting. Tambah lada day ipa? Ting hi. Tambah ting dah kejing i. Tenray u Yonis nong penbaptis ubakamba ulong unong prat lenti. Daka pareng ki ong forerunner. Ya u Messiah. Ukdaw ya ubreu ubabun ki tip tangkum ukon u mystery. Nakaway kas nong rit na Nazaret. Bau day utau bawan na bring. Pika jaka ka bau u pelongi ka jing penbaptis u kam da jangai than. Jordan, Bethabara, kan cakap dalam mingi jong keri Israel, Kafarnahum, Galilea, satu seliang Nazaret. Hakajing sisa Nazaret kelong kamarum. Dayat
Bet pipoi syabet habara. Bath habara. Hakabaju penbaptis ba. Tika mamut, kinong Galilaya, kinong Nazaret, kidon to kinong. Ha? Kunong di masaya? Hingin choyo, doon ang rit. Like force na mula doon ba ni? Sansan ni pupurtaang ni penbaptis beri itu. Kajan rum pang kay rum cukup bedagas. Sni ut panpo sni bam ka ngap bat kiput. Kalau non sa sisi ni batay. He. Haka jing sisha ka gospel uyonis. Kamsim ya cho ay siya pang ka jing wan long breu ko jong utray Jesus Christ. Non lenong ba lenong balay, kumulong ka gospel ng Matthews, but ka gospel ng Lucas, ban keren siya pang katakas ngi, leni katakamid, kaba compare, hakaba, lakayaw kulong, dakasotti, lasop aspan le ya pentia hay sing oid, hakasem kulay, hakasem masi, bakla katakasem kulay rum das day, sem masi rum day, sngap ha, kasem ri Langbrot. You got it. The kaktin Hebrew Edel Migdal. To. Simdan kano ka jing bo jing kan mau siya pang ka jing kayaw kulong Jesu hagasing oid a Bethlehem. Uyonis. O apostol Yohanes sa por butoy kani ubashi para ba Jacob. Doon por kita gigay. Nado ka pasdang bet karwit bet bajeling. Ha ka pasdang tan kaktin bat uktin ora don ba. No mention, mdan ka jing mention, mdan ka jing batay sa pangkasing oit a Bethlehem. Mdan jing batay sa pangkajing ruay ki angel. Habet sahur. Nang suwan ng kanmaw ha. Kajing wan jingo ki reustat. Hindi kita kasem, kani ka por ada na kayeng. Mar hindi ba hagajo kami. Marsan ka kini rubut juan em. Ki reustat kam hadin. Laban long dakitayo. Laban long wat daki benay. Mar dang red. Meri empat long mar sendep ka. Banya syong kada banyalit pai sanas Nazaret batlong. Tela nang hab rest. Bed rest mo kyong. Then bed rest kumno pita isem. Menta latip kaklung ni tom long pi aja ka. Ay mapito pelat no pito ka kamera mo. Pikirang ba ti ano istisya saat long hi. Ay no ikini. Ti hang tak sawat kireusta. Temdan kata kajing batayro. Kajing kemenjo kinong Langbrot. Ni kajing bitar sla jong usim Herod. Hagata ka Christmas kabaningkong uyonis bother. Kabamut umdan por kita kike udan daki weipat kajing batay kiba compare. O batay ya kajing ladon lupa jong uni o balong uktin o baim o baladon lupa ba ublay. Kuli yonis lunong baningkong. Enjoy kani ka por Christmas. Gospel Yohanes lanang ningkong pinya iba kini kay batay hash deki snem ki pau ki spa ki hajar snem hashwa ka Christmas ka baningkong. Tisngam handray kani ka jing pertapat ba ka jong Yohanes nong penbaptis hakawa Jordan sa pangkajing mi pau Jesus Christ kakadobet ya ka kabala jalong hakasnong Bethlehem kumbalay posnem menshwa. Kajudan kajing jid bat kajing jurip kabatik na ha ya ki kon Langbrot kibalik syong bat ki bamdan kanukuno kajing tobrian ne kajing anna ka met jongki marsen mi blut na kakpo kakme nakakmi Langbrot kinong syarai Langbrot wut kin kenrup itay barit bat kinda jurip bah kinda examine bah kinda pet
khmat arteli khmut thliu khmut arteli kebinyat tertraim padami pet kijat kibetnya em oh kibet baro arteli baro sauteli mo Abang nong kecil semua, tiki kijat berasa arjur, nadong sadong, kejinglong ke kerpong, kejinglong ke met, kejinglong ke kepok, pianglut, pet usnyu, dan kunu kejing tok, very good. Dan nangta kinda sop da Spany, marsen kaya ki, knang bak nimong, kinum mensau. Marsen kaya ki kon Langbrot. Turma liwat kami tingko kamau gading bot nadin day kamau gading lami dak sok liang lami skar la tho bria long shu tinamar kata kini kinong sarai kide kinong sarai kibahaka sem sarai kabakam kerpang marsen check marsen lap hibam dani sak kishim dekajan kabaki kilapan ap lupa kilom kijan bandage jang kini kinas ini ki doktor ki jang ini sop span wut kita kijat ki tiba dia kamet ki sa stang kli pelat kenang bagi num keryang ki kijat badan danang ta anda mlachi syu ki pentia ya kita ki Langbrot hasing oi bakin suk kabun na kakmi ne bakin ktamelen ya ulang lung Oi to lang nung. Uplang ubalung. Ubakibu lang hakata kasingoy. Kidari sumar sukher sendong ba. Yaki kumta. Knang. Ba la ban pendon kam yaki ni Langbrot. Kibam don kanugo do kajing duna. Anda kila kamsan. Kum kilangknya kibadyang hun. Kibasubah. Bat kibajanay. Haka temple ha Jerusalem. Kom joru abalaka yau try Jesu. Kalong ka parsi blay ka bakraw hado kata-kata. Bala sop Spanyo de kijan. Bala pensya u haka jo ka singoy ha Bethlehem. Jarakat. Ya ka Mary bat yau Joseph. Namarbam don jaka. Ban kayo niyo kulong. Hasem tan lep no. Imat kiyo ikijuk kijan. Balanang pun kre. Ban sop ban Spanya ki kon Langbrot kenrup la kata. Ngasraw Joseph ini Mary mlong bre sim kenrup la di kita. Tambe kita kat bayo. Marsen kai kulung bayo kriat. Sop Spany bet wut. Ngladep nang ta i Mary telot. Kai Hasam Langbrot Sma Auli Kriat Lot Laswai Pentia ya kah apa yang kita kiplang ini kulung boh kupahan ra kan nun lan ra bopli wit nu kulung num la bantia dan kesinggoh itu bu untuk jai ya tia sok Kalong kaparsi ke jong oblay. Bat kani kasem. Kadai kata ka jo kasem. Haka bagi juri ye kini ki judge Langbrot bakan sai. Ban knya ka temple. Kilong kilang knya ki bakan sai. Bat hang talaka. Ya ulang knya ubabahatam. Amen. Basisin knya yo. Lakot kejing knya. Dan kam syuk da kawai. Si siya ulong tang mau utaw kon Langbrot jong ublay o bansa syak niya bansa kudlut par ya kapop jong kapertay kapop jonga kapop jong pi kapop jongi hadin ka jing liat ka jong ubreo hakaliulep jong kapop Mlaklong ba ublay unsu sat pop nang te na beneng kat bangi kibriu ngin jale kat bala ban knya masi knya blang hang nang ne na kendo hoi knya ban yo lat na ka bainong jong ka pop sipor pendan don jing knya ne jing mani blay ka bala ban tau thama yo briu
Ba on light si sendon na kajing kerni ba da kajing tim jong kapop. Kom takala de ya ublay. Ba on wan hiar hino dala de. Ban sya komulang knya. Haga duan tang sisin. Knang ban siu spa ya ukon ban riu. Naka ahoruk suj. Usaitan si sendon. Ngai ngo bangidon ya ublay uba kumune. Uba ngau tuop ha yang ni. Habau sim ye ka jinglong briu. Halaka jong ka long rinying ka jong u. Kumba u kloy ban snowlem ye ka khia ka shon. Kumta ula kloy ban snowlem ban snowsen ay ye ka khia ka shon ka tlot ka swai ka duna ka bakla. Jong ka jinglong briu ha ka do jongi. Usngong tuop ba. Utip shai ba ya kani. Mday ublay uba shong te ket jngai. Jngai. Nakani ka pertay. Nangi kibriyo. Ula do wan hiar. Ban long lem. Kumbalong mangi. Tangba uba janay. Uba klempop. Uniu kon langbrot. Uban sa seus pa. Ya ka pertay baro kaway. Mday ublay. Ubam sngotu. Umday ublay ubam paypang. Umday ublay ubusyo kmi nang tebat usi inya si wit si idom ko yung mlin ko lepo. Hanre na marba uya im. Uya syong yasa. Ulakup na do na sinrong kle do slakjat. Ya kajing long briu. Kajing long jeng kado. Haka pertay kabalangam haka jing jersey jeng kapop. Utip. Usay. Usngoto. Day na markata ka daw, Hebrew lenang arkot katsaw, piyo yakini kikintin. Na marba kita kikon kilong kiba kinja breu, kiba dakado bat kasnam, uji suru ulawan long breu, kum makihi, knang ba kumu breu, ula ban syayap, bat kum taken ba unyo ban pendu no yakabor ubaman, ubabat yakabor, jong kajingyap. Skam. Bacu perkat. Lada ujisu uwan ban penrem yangi wat le tarai ba on pendem haka singoy pen ban on kat ya kasahit beneng ban hyar bat lagi patya pom ke beneng. Anam dan jing ruai angel yeiduen. Hanrai kan sawajam katuroi u angel rangba. Anam dan ka kubor ka jing suk bat ka jing kemen. Penban ka jing penrem bat ka jing bitar sla yang nginong pop. Anam dan uklor uba lam lenti jong ka Bethlehem. Penban ki dak kiba pentrim bat kiba penhersen ngiu hang tia sahit beneng wat ubnai un misnam. Walayap jing lekmen bat jing kawai anreka ban slat yangi satang ka jing yap bat ka jing kerho ka dujok ding. Tinamar kata Aingo yo blay nakabentak ka Christmas ka beningkong. Namaram donjing penren. Ya gitu kiba how Chris Jisu. Ang ka Bible. Haka city upol kinong room lenong prada koningkong. Tenray ka jingkli kiba kong san kalong. Hato pidon mo how Chris Jisu. Hato piyalong. Kumno haka taka jingya day ka jong pi. But une obalawan knang nakabenta jong pi. Bon ginong ya tulupa dai ha Israel. Ki krensai ba utaw Messiah uban sawan. Unlong unong sensyaro ba krautam. Bat baka hima jong u kanne bamjukot. Isayal nong saupaw dekot kabasan. Tien sepen pau ya ka buram jong utray. Bat baro ki breu ken yo iya ka. Utray dalade. Ula kular yakane. Ngangay baro ki ba yo sngo. Yakane ka jing ya lupa ka jong Isaya ki tikis ngi kipor. Kimudur ba ublay on one pau haka bor, haka buram, haka spa ka pau, haka ikhtiar, bat kan long ka sngi bat ka jing penpau ka ba platam Kop hibi ki jiu baro. Kirem. Daka jingkermen siya pangutaw Messiah.
Pelse hakisngi ki jong uyonis. Nong penbaptis. Utau mesayaw balawan pau. Uking ya ka buram ka ba markong pong ya ka ay ka ba ki mudor ki taray ki ap. Kalong ka buram jong ka jing pendem bat ka jing lerit. U Philip Yancey uway na kinong tok kot Kristan. Ula tok kum ne ka kot ka jong the Jesus I never knew. U Jisu ubangam jutip. Ubatay kum ne ka katin pareng. The God who roared, who if he so desired could order armies and empires about like pawns, this God emerged in Bethlehem as a baby who could not speak or eat solid food or even control his bladder, who depended on a teenager for shelter, food, and love. Ublay ubatang sikerho. Ulapan pandem niya kihima. Batban hukum niya kipat niya pom kaprotay baro. Penbanu ni ublay ula shim niya ka jinglong briu ha Bethlehem. Tangkum iklung. Ibampat laban le yay hidalade. Andre iba sanya lut akakme. Kabadang hap ri. Hap sumar ya u. Ngamtip la pila jungat. Hakakim kat. Namar ka jing bamsalya jo gitu ki badona kakerdan. Lese imat bala kerbetan. Kasarong kakeret bat kameng. Pelapat bah kata ka Christmas ka baningkong. Uni usim kisim. Utray ki try. Ola pandemya la de. Banlong lem kumangi ki jing tau jong u. Klem kasarong. Klem ka jing dawa burom ay ruem. Pinkan mau ki reustat. Narimi ngi. Kilit wat ya uni ubaki ki ong usim ki jiu hey. Haying sim Herod. Ki bapli ki don. Ya kata ka jing mut durbet. Ka kun sim tia. Haying sim kin mo. Let mut dur himo ban kaya u. Hakasem ki kun brot. Kidang mut. Balada kumno te. Ha Herodium. Ha Kaiseria. To ha Jerusalem. Bethlehem. Nung kendong. Na Jerusalem habyat aduk pramer. Kiri ustad. Tang bagi bapli kim payload. Beth Al-Khaim. Beth. Pijak sengoh bahata kaktin Beth. Beth El. Beth Saida. Kaktin Beth kamut. House. Kajing. L'chaim of bread. Lane jong kajing im. Kajing. Kabadon kapu. Kaya no. Yaw niyo ba kaway kasngiyon sa ang ngalong ukpo kajing im. Ka Bible finda puli ka long bekum ni. Kaya lambit. Spiak. Kam ni nito lang. Hap no MP. Tiha kita kisngi ki por ki jong uyones nong penbaptis. Kibriyo ki don ka juhi ka jinglong ko mangi menta. Hi ka jinglong jong kibriyo ka por ka jong apostol yones. Kalong tek mangi along mangi menta. Wat ka balang ha ka to ka por. Kabelai de gitu ki badang sulong Kristan shen. Hadre ki bampat do hi ya ki jingmlin ki jongki men ba ki dang mania kan yamrim ne ya ki bleitau bat ki jingle bertong jongki. Kidang don ki jingmlin ki habits ki berim. Dang ha ka lingkar ka auria ka tanglang ka thok ka syukur ka hetnya ka sarong ka keret ka kumta kia sajhok dalade yalade. Kikloy ka benbuk ho iway. Ba ki imsngi kawat dong paramaki. Kat bakum ka jungki kai kibriyo. Bat kim sudnyo ya ka hukum ukun rado badawa bakin it yalaw blay. Lagado nun ka mansim ka jingmut
bat kabor baro. Bat bapin ya paralok. Jalaw para marjan. Kumpapi jalade. Ngataray kata ka raibi. Kadang jay ken reihi haki do'nud. Bat kimensiam kristan. Wat aduk mentaman ne. 4 jalat lut. Ngibang kepe buram breu. Ngibang kepe ben bat ka kento iwe. Ngim ken mau ba utau balong unong ap langbrot ulawan tangkum ukun langbrot. Knang ba un sngoto. Yaka jinglong langbrot jongi. Hapdeng ki suri. Bat ki senpo. Jong kene ka pertai ka badum. Ulawan knang. Bangin yo inuk sana u. Kumno ban im. Ki langbrot. Ki basyanya haunong ap langbrot ujongi ong amen. Bat hadin hi ba ulay yashem bat ngi. Amday ba upun kesan pen kraw yang ngi. Kumni no hi. Pen banu ong kumno ka gospel u Lukas. Kalanong ka basipaw ka dakot ka balay. Uang akmi. Nga pakno ya pi. Kum ki kon langbrot. Hapdeng ki suri. Sangat man pulih biang sasisen. Lukas lanong sipaw dakot lay. Hakmi nga pakno ya pi kum ki kon langbrot hapdeng ki suri nga pa ya pi ba pi penlet kum ki kon langbrot hapdeng ki suri ngalaju pet plim ba pi ngalaju pulir bon ki kot ba ngalaju kendo ru ki katto kat ni kinong ap langbrot ndai tang ni hari India hanrei wat ceri Israel. Tip nampak julapi baki langbrot kini ya shrut ya dait para maki. Ya tenro ya tur ya syabut iwe. Datang alai ibha. Kamtam lagi langbrot sa Middle East. Tenrai baki ya dait ya shrut ya tenro para maki te. Banya tur banya kahat para maki te em. Kim don benyat banep. Makam nep ki benyat jengi thai. Neki tersim ki ba itrim. Talents mo, like thanks. Kim dan. Neki reng, kiba satar. Banyakun. Tenray haba pet yang ipat aki nigis ngi, ikumba ngilaya kelas surilut. Ha kaya kahat, kaya kni siing do para mangi. Wat para bangit. Ngap hao Jisu, sim laong, bau pa yang i, kibalong kilangbrot. MP, uang ndray, upa yangi, kum kilangbrot. Kemudian kani kamut bangila ban sngokum ki suri ne ki sing ne ki kada ne ki masi ndray, anda ka jinglong langbrot. Ka jong une, ubolong unong ap langbrot jongi, ka sothit apo jongi shisha. Ngin long ki bakum mau. Hapdeng ki suri, but Handrai ngin nang yai im kum kilang brot. Ngin yai saki kum kilang brot. Ngin yai kren kum kilang brot. Ngin yai longhi kum kilang brot. Ngin yai react kum kilang brot. Bat ndanang ta ngin job mensem. Wat ya kita kisuri. Kum kilang brot. Syaka hima ki beneng. Namar balada ukwa ba ma pi pinlet ya long suri. Unong. Kikat ya pa pi kum kisuri pedeng kisuri. MP. Dek suat kenyu bapa. Ya kisuri kop sne langbrot hapdeng ki langbrot. Ublay jangi tu upa jangi. Kum ki langbrot. Hapdeng kisuri. Tinamar kata kiba ut, kiba nam. Kibang ni kejing im sosat. Oh te pimut pa ya pi. Kum ki langbrot. Say. Senan pelong. MP. Paya pi kum kilang brot. Hapdeng kisuri. Ang bapi. Lada pilet hi. Alakut. Katarik. Handray lada lapha mau. Uang ayo. Ha? Nganya don ringkat bat pi. Hadok ka bawai no. Kapertay. Amen. Unew nang ap langbrot. Ubaw Yohanes nang penbaptis u announce ubaw de kon langbrot. Ngidon ka mantip hai kani. Tika jinglong langbrot ka jong o Jisu ka pao.
hakikat tu kat ni ki benta ka beningkong ha ka jing pendem jong u ha ka jing pendem jong u in his submission nado na peneng utrai utip syai ya ka bainong jong ka jing IT ka jong u bahkan sakut ha ka ding pna syirkai Henry kumukun uba id uba buram bat uba kongo shida jalau kupa shim lakan randin toh ni kan mau ha get samani ula ya weri gitu ki laingut ki bau ya jan Petros Yohanes bau Jacob ale wan ya dwai lembat nga shano ki bapli kemla shan Kiotia ka jing duai kumbabon nangi na jorong than ki badwai Kiotia den reu Jesu udwai pag jing duai jong u atrai ngamon ban pediang ya kani ka khuri andre ka mon jonga ai kan long ka mon ka jong me pigen ma ne am sien uli ya kren bat ka kmi jong u Yohanes ba Jacob Kong kum no kong ko try syak baki kon jonga wen shong skadiang wen shong skamon ka jong me haba me kiu ban shong hala ka khet ka jong me ka mo la pan portfolio lo pa ken ministry ki bakham kan sai deputy CM deputy prime minister mo home finance den reu Jesu wong kum no yakata kam shong hanga yanoban ai na ka shong hau kupa jonga shim lo ong bakam don mo ka don ki sa shong skadiang skaman ka don ka shong haipa ndeu ko no banai kupa tang bau ong ten re kata ka jing dawa ka jong pi ka long tang ani hato pi mon mo baki kon jong pi ki la mo bandi ya ka ju ka khuri ka bangan sadi kam dei ka khuri jong ka jing yale kmen ka jing risa ka dei ka khuri jong ka jing jenjar sat ka jing shitam tra ulatip lupa ya kata ka khuri ka ba unsa hap bandi kat kum ka monu ka pa jong batu lop diang pat ulati tang na mar ba u i yo ka pa ba u kong yo Henry fitip na siya landet. Na marbau ru yang ayapi. Utip balada umdi ya katu kakuri. Ngin sa hap mandi mangi. Amen. Di udi ban pentelilot kat ya ka. Bandala day kapor yang ibandi. Mdanay ay syua ka. Amen. Uday ubada kongo lut. Pilipilan ng ar khat saw hado pra. To wat imsngi ka wat tangban mento yala di simet. Handray wat shwa kumno ban yarap lem yekiway. To the donru ya ka ju ka jinglong ka bahaw Chris Jesu. Uba what about don ya ka jinglong blay. Sim la nyo yala di uba yalong maringkat baru blay. Handray ula pensuda no yala di. Udah sim ya ka jinglong merau kum ubreu. Ti ula pendem rit yala di bat ula kongo wat hado ka jingyap hi. Ka jingyap ha ka deng pna. Ka percaya ka kensut. Bangin tenro ka kwan mentoy simet. Ka yonong tang yala di. Bat day hangtakan basami ka bishni ka pihun ka to ka syukor ka tok ka bam club ka penyap bat ka sarong teneng. Henry ka jinglong kabeneng bau Jesu pen inuksa kam klau ka jing la di Henry day ka jing aye ublay bangilong kumne ko mangilong menta bad ni aingo ni ay buram lutang ya u o balapan kesan yang i da ka jing pendep ka kamba ka jong u halor ka ding na u kongo hado ka jing yap namar bau i jokpa ba namar bau tap and sim yang i hallelujah kabaar kajinglong langbrot ka jong Jesu pio i ha
kajing kongu kajing IT lut kajong u kabaning kong kadai kajing IT lut kabaar kadai kajing kongu utrai Jisu tip sai yala ka mission kajong u habaw la wan ban long breu but what up ding kajing but kajing tenjo kiba bonjat nado ka basdang hipin kan mau Mars ndep kajing pen baptis Mars ndep pen kesan umen seba khoi tu ruan hiar halor jong u baru kupau balong hakmi uniu kun jong hau bangas ngob hae reja yu Mars ndep nang ta umen se mula rong yu sekari klau bat hang ta olah hab de benya kun ye kajing pen shoy kajing tenjo kijong usaitan olah job ye kita baro bat ula mi pat nang ta bat Mars poi la ja ki kamba hakafar no hum Ladep nang tu lastang ban let keleng ban let benjalap. Anda ladei kat tu kat nipor. Ola one pai Nazareth. But hangta. Ola declare. Ya kan Nazareth manifesto ke jong ka synagogue. Haba ola pule ka kitab ke jong Isaya. Kabalapan bana. Teu men se mula pun slek yang. Bangan long uba yalap. Ya ka kubor apdeng. Kiba syak te syakum. Oba pen kiak ban pen pet ki mat pet jong ki ba mat la bat kum ter saya buka gospel Lukas lang ka basa kani tan res ngap mai kini ki kentin dai hangta ba ulas dang ban hidai ulas dang ban pen I ba ci por ki le yes ngolong impressed ba ki para dong ki para snong ki para jat ki para kong ki jong u reken san kawan kiu ke jing ingkong ka bawan no baman pi ori Nado menau ni ulah banlek kamba. Nado menau ni keren. Puas pamu. Hatungi ngimi choyu nado putang rin. Kini ki besi para pak duki dan bat ngi. Kum ta pa man tau ni. Puas ila dia kemudian Mesaya. Kita sengong kong. Bat ke Bible kaya tu yang u. Yang i bakila jan mut bantanya u. Bat ban shop yu nakariat na Nazareth. Henry ula yat lat no nang ta. Bat shim lala ban le tan ki kamba han Nazareth. Kumbo la yo ban le shawe. Bale. Namar kajing ye itu itau kajing ye jo kajong ki nado dang red bat u. Kapelong ban kejap ya kajing ye. Wau deu kono play. Kaniam kapen melen ya pi. Ba pinchu Jisu kat aduk ba mdan syuk. Kajing kordor ka kerteng Jisu. Hakaduk nuhut kajongi. Endah habala bangkan ke milenium. Kajing ya dei badu kenrat. Kaduk no. Sumar. Husiar. Badle adkar. Teulah hapde banyatur hapde kajing kajing tinju kiba harukam. Henry ulah tur bor ulah ketong haduk ke bakut ban pendep yala ka bha ka benta halor ka ding na Isaya san pulai de kot nyo ko ong ulah sya le ben sat Henry ulah sya da ka bas ngorit sim la ang siken tenru kum ikun langbrot ban sa sya penyap ne kum ka langbrot ka ba sya ki lau snyo sim kren siken tenru Kum ki breu ngi kloi bha ban ut ban nam ya kat ka bangi sngo ka long ka jing tenjo. Anda kum ta ngi ri ka man sim ka ba kloi ban sajla. Bat ban jale persya ya ublay. Namar ngi sngo ingkong. Kumba ngi la sya le ben kan. Nda ban kan kaduk kaduna. Nda kang tan ki lak kilenti. Nda kerho tan ka pang ka krow. Inda sajatan kijing ye tunjuk bat kijing ye tingko jong kijing em mdei bangi dombreu bonsin ni sat sia yo play nang ta jing ko ngo jong ni bat jing IT kapulom no komno ngong ye pingila ban saki yo try habang nyem ya hap satya kendiat hiru hakajing yaisha bat kajing ko ngo kumo pediang yo Pin kala long lem kumo kabalai. Kajing long langbrot kajong u kapau. Hakajing ya day kabajan kajong u batla ublay.
Utrai Jesu angnut bangin jale bandon ke jingya dei ke bajan bat lau kpa jong i ubahabneng. Upla ba ma u bat kpa jong u kialong kawei. Uang lada pila yo iya nga. Pila yo iya kpa jong a. Kani kala pening kong ki babun. Kam tam ya ki parsi ki sadusi ki rangba lengdo bat ki nong tok. Kum no bo meu briu me kamba me medeu blay. Ki keno bakata ka day ka jingkren ben blay blasphemy. But day na kani ka daw baki ktong ban peniap pi ushi sundon. Hanray kim yo i bakata ka jing clay ktien ka jong u. Lakan rong ya kata ka jing smoto ka jong u. Hakani ka way ka jing shisha. Udon ka jing ya day ka bajan bat lau kupa. But day kani kaba pala yo ban job wat ya ka jing yap bat ka jing tep hiru. Kan mau ong klem mau ngimla le ay ruem u Jisu pen syai how Yonis nong shipo de kat saw ngangalong utaw nong ap langbrot baba tinga itu ialah ki jong bat ki langbrot jonga ki itu ru yanga kambiang tang ba pinchu tip sapang ublay namar wat ki suit ru ki tip ha sapang jong u kajing kali kalong hatu pi itu ya u markmat bat hatu pi don mo kajing ya day kaba marsenda kaba yajan bat u kli sngi bat me man la kapor mo man sim upelong yang i bangin wan ra ini kijing hikaya pi kum ka ministry kajing tmu kaba kongsan kalong bet kani ba pi pindon kajing ya day kaba yajan bat ublay namar tangu blay ubala ban pen kelay pi amu briu am kaniam am kajing persang kajing le kajong nga kajong pi tangu blay haba pi yajan bat u kabor ke ikhtiar kajong u katu itangi habang ngitur ngi kentur sa u bat ngiyajan bat lau kupa upan bet ya kalentiyat kajong i amen kedekot kabasaw kita ki langbrot ki bot ya u namar ba ki sngot ho ya kasur kren jong u pi balay la bot yu la man la kasngite la ya jan la ya ju la tip uba kumno long kat no ka rin yeng ka jong u kumno ka sur kren ka jong u ka snow ni yo snow lut ya kita ni shempang lut ya kata bat habakum ta jayu namar bagi yo snow ka sur ka jong u ni jan bat u kata ni sedang ban long lem kumalong mau ya kani kajing ya ichi parlok setang kitu kiba klae kiba kajing ya jan kalalong haduk kata-kata ba ngade iwe ngal su update lenungan isi ti iwe kajing ya jan ki katu kat ni kalong kumta kani pinum yo i tan na pedeng si parlok pia i penban hapedeng kishi kurim dan rei kat saba pia i yanga pia i ru ya i Pastor Sharon bat anda habang ngile ya im ngile ya yat kumne wat kadur kadar ka jan yabe karu komkren ka jan long kumju ka jing long ru ka jan long kumju tik kumta ada pia jan bat utrai ka jing long kan sa stang bandang bot yo ka jing tensyan ka buram jang u kan sa pao api bar ka jing klem kabor ke ikhtiar ka jong uru kan tuit na pi shakiway amen kita kilang brot ki bot yu balay amar bikis smut ho ya kasur ka jong u laban ong kita kilang brot kia jan bat u namar kasur jong u kapensuk kapentengen ya ki amen kini ong gani ka juk ka bentah jong ka gospel Yonis kinembot ya way pat namar bakim snot ho ya kasur ka jong u amen u blay hunti ya ka jingmani blay ka batang nasla wala da ka isyong kun katno katnuru pidon kam bandon intimacy pidon kam bandon ka jingya day ka bajan ka jingya day ka bayajo ka bayajan bat lau blay kat adu ba pis snot ho ya u bat ya ka mon ka jong u
kapoi hadu tau put ba si sen pai mo liak pia sung tho deu blei pidang trekam hayeng pidang lilei si asko ke jing sang ke jing long klak per deu blei ndadan kam na kali ato dei mame latip ipa ka dang ke jing jan mde shu ublei adei ipa mar ka tau jisu hikai la pi duai ongko pa kato ko ba translate kok pa de pili ong ipa jok pi kok pa balai minei toki ka translation ka ba dei kalong ko pa me habeneng kajing ihit kaburam nga ai lut ya me kahima jong me ko pa kahima jong ni to kanwan no menta kamon ka jong me en pendep nama kamon jong me ka de menta kahima ka jong me bakan pa hang ni ha perthei thik makalong habeneng pa kan mau mo madan kamba man lakasgi temap ri kiring kang jong namar ngandang wala lang de khon jong me mabakla tama hikaya nga bakumba me map yang ngaru ngan bit kpa ngan map ikiti kibalale persyaya nga walid sya bangan pois ka jing pensyoy namar me mesumar yang ko pa nakabas niyo baro nganget mesumar bet mame kaburam kamani ngaw kun yame ko pa amen talapi duai kumta pendang jan pendang smuto ya ka jing ken sai jang kata ka jing duai ka bau jisu hikai dan re ye gitu ki bas ngo start ki bas ngo reuniam ki bas ngo ngating bayo ka khot arpun reu ka kren yano hang ni jisu teu ong henrei pen am nge namar pem dei kilang berat janga pen am nge balai pem dei kilang berat janga tel pem dei kilang berat janga dei jong no hi kitu ki por ki jong utra jisu kilang berat kidan la ka jong kasem kidan la unong sharai kidon lau jong unong ap bat kidon la kil jong ki jakaplang ki bau ni unong ap utip kini gijo dan yalam ki ka kham khla kinum jo sto tenre Langbrot hi ka basutur rumah kum to ka balas suja klep ka bala hap sti seteng riat dilan balik tam balai ngam keren yakin ni khang ni oh ya Langbrot chol mutton chops sibe hempi hakti kisi ki por ki breu ki da long husiar bhai kata kade ka Langbrot changki wei kato kadang kade ka Langbrot changki wei ndek ki jongi let's say kinde ibal apoy ka jingma kila ma chera bantan tamakin pelai no namar balada yokem ya kato ka Langbrot changki breu bat pi long beu du nong to la phim dei ki Langbrot changa ka bamot pi dei ki Langbrot chang wei ken pila da ja ka Langbrot jisu ong no ngan ki khandai asem ani banwa ti to ko wei namar nam don bali wa ka kadai ka changa ngan habli wa manga ka la kadai jong uthi on habli wa uthi sai takat ba pinang dei ki Langbrot chang u pi as ngone an teng teng na kum baklan da kum dom da kum dukhi da kum snu tho bala le bi la le kulmar ja yoi dan iu ne pi as ngoi ka jing tan jong no u ding du u jong o wa tan yang ye pi saka terpeng jong o saka jing piam ka jong o ba chia sem jong o amen mar ka tau ang anum ino no ye pi telangat sakat bangat unang ap uwat ye pi telada phim dei ki Langbrot ki jong o te umwa jo kan ye pi bat phiru phinum ngap la do khot namar phim saliate ka sur kren jong o
พิมพ์สงบทั่วเถแต่ในระดับพี่สงบทั่วกันนี่ก็คลิปมันบอกคอดมาอุยพี่ที่ปัจเจ้าบาดบวดอยู่ไอ้บักนี่ก็คริสต์มาสกันเชมยพี่ตังกิบเชียชงเช็ดรูมาบันรักเฮียกับสนิกาจงอุตาวบะพี่พิมิโตจุเล็กมุกสิกาเขาไอ้กิบเรียกบะพี่พิมิโตประมาณละpointพี่วันโนพี่สาให้พี่ดีคนจังโนลาจากว่ายอดก็คริสต์มาสจะกับบันดุบยอดจิงบามแต่วันอิชาบักนี่ก็คริสต์มาสกันเด็กจริงเลยรักเฮียรูมาเละกุลมาร์อยากสนิกาจงอุตาอุบพี่ตั้งอิโตรพิมิโตฮันเรย์วันบัดเยเชมบัดเยอิโตอิทาวพี่กับลังบรอดบัดลาวลังบรอดอุบาลองอุตรายกันมา8,000 snem menshwa ula yala ka khet beneng ban wan ye kendo marmet markmat bat phi ban don jing ye day bat phi ban bitin ban yalam ya phi leng baki jaka plang ki bajurngam na jan ki wa ki batut jai jai mon pen sle e ka khle jong phi de kompnyang ka khuri jong phi kan sle on pen kre e ka mi da khmat ki nong shun ki jong phi bawa la da pi hab de ban ya je ka tem ka ser ngi ko jing ya undan bat phi namaru ding do shan do jong u on shara ya phi barakmi ka jing isin ai bat ka jing le sbon ka jong u kan ja ringkat bat phi tat adu pinda poi haka yeng song ne bolo pen kre lupa na ka benta jong phi alis ngap u khot ya phi de ka kerteng jong phi hi u itu ya phi u tip ya phi wat pen slam wat bo teng wat pen tat dor ya kata ka bolo ai buram ya phi wat condemn dalade wat pen rem dalade wat ngorem u kloi ban ya itu itao bat phi namar u angnut ban ya jan ya ju bat phi u ap kum u nong ap langbrot u bapha badu kwa ba phi pen long lem kum ba long ma u ki langbrot ki ba ko ngo bat ki ba pendon buram yau kupa ndon ki bala palathan ki langbrot ya ki ba neu nong ap langbrot omla ban sanjur thmai ban pen bahapat bakin long ki ba diang hun ki ba janai bat ki ba pelamayan hakmat ukpa jangi ban pen kut ngakwa manya thu ye pi ye we ikana iba ngila pen ak kum ka ministry how PCN hakawe ni ki Christmas specials ki jangi long ba si sen hakawe ka restaurant ka ba rem dor bha ka ba ka yit plun le yeshong saho armut kitei dondur dondar karyam bha karyam miat bami thu ithau sho kata ngamong kata bula tambah la pit pot bhai ken la sen ubi brok ka restaurant but ka jing order jing bam jong ki ka bala itho lapen kulmar je ki nong shet bat je ki nong wan ra jing bam ru hamar kata kapor nang the na sabar wan ya u arkme jong iwei ni kita u yo i ka we kiru ki khot u tum ban se ban rung la ka rung ken ja la ka we than palat ro ta rung wa ei phile yu ni ki ang ni nya wan ban bam lunch ish tuang te kan ni yang hoi tek jing yele style du la palat ki ang namar ba it is a special day kadi ka singi ka bakerpang jong no ang jong khulung ken yang iwei ni kita ki arkme jong u khulung balai wow ta si kinu dap sisnem wow ni to where's the birthday boy shay to khulung ba dap sisnem shu pila bit mun dalam yung ni tatela kulmar lo ka plar ka habujli napkin nabju hagis unsa yam sul nyar nis penjabo skini ki jan kinep jeng tu dan be mei gen usawang ha si khai khulung dan yeng mi mei jeng pi khawai yang ni le mod ni
Bon kiban rakhi Christmas hau news nem. Kimi tho yau birthday boy. Pi wat long kle bit kum ta. Ya shem not manta. U up ya pi. Naman na lor bo long unong up Langbrot u jong pi. U long ro. Us em badu kan rat jong pi. Lada udai unong pen em kabamot udai ban pen em shwa ya pi. Lada udai u kan rat hatu long try mo na lor halor kan na dong shadong ka jong pi. Bon ki bakwa ban yo ki jing kerku jong u. Hanrei kita unsa ai lang tam. Tang lada pi wat shwa ya u. Bat pi shem bat u bat kahima jong u. Yen dwai. Try ngawan ban IT. Ya baro ki badan ka jingya day ka baya jan. Bat kani ka ministry ka jangi. Bat wat kitu. Ki bampat itu ki bampat tip yangi. Bangilong serious sapang ka rakhi Christmas. Sapang ka ai buram lut yami. Utau klung ubalatia ka sing o ya Bethlehem men arhajar snem men shwa. Kiwei kila ban diaw, kila ban sngosi, kila ban artatin, kila ban kerya nagabakaway lani yakbalik men Christmas. Handray try malabo pagadanod ka jongi. Bawat lada kapertay ka artatin sa pangkatakasngi katarik hagaba melawan long briw mami. Ngiruk ngim da tikna bat ngim da shy na mar umsim lapan shy ka Bible. Handray kaway ka bagi shy ka David kani melawan siya laki jong handray kita kibalong kilaki jong me kim sim la padiang me ngem kwa ban long kum tayang ngi te try na do ka donut ka man sim ngi kwa ban pelong me o pedeng o stongnor o lado o sim o kenrat o try unadong sadong ubaningkong badu bakhado u alpha u omega kajing im kalong renyek kalawe bat ka bansawan lud kajongi trying awan ban IT kani kapor ya kaway pakaway ni kini kimen sim ki bakordor ki ba me malaw buk nang bakin ya shem bat me lingba jo kani kapor jo kajing ya selok bat kajing hikai ngawan raya iway pe iway na ki kani ka clip mat wat ki tu ki ba tune online yangi ki ban kmi kani ka jinghi kai ling ba ka YouTube channel simti yaki ko try ai ba ha uni usnem karaki Christmas ka jongki how new December jong usnem ar hajar ar pulai kanum day ka rakhi pendep rukam kale rumah rutit kabusya shangshit teneng kabusya penbot breu lani kabusya pendep niam tang nasla tang bandep program handrai try sa makan long ka ba ka kep ka lat ka bakerpang bangin pediang ya me haka singoy chung ka donut ka jongi bat hangta bangin yo ban mani ban rakhi kuj ya ka kerteng ka bakhot ka bajanay ka jang ban pelong ya me uta ubang ngi mani ngi dems em ngi kerkhushi siya ya me try ay bakani ka Christmas kanlong ka samoy ka ayong jang ka jing dems em ka banlong nado menta siya do ki arta ki bapam jikot habang ngi IT ngi bret ngi petlilut jelade ngi pelong mangi ki Langbrot ki jong me ki ba me it me risndok mala IT no yala ka jing im ka jong me halor ka ding na Calvary knang ba ka jing thok bria ka jong ka jing anna ka jing long ka jong kando kandam an sanjoran thau thamai an put ko bor an put kala khongpong ka jing im ka jong banado kani kasngi ngenda long da shisha kita ki bala bread ki bala penteri lut jela dia kmat chong me
Abat ki ba pediang bet yi ki jing kerku ba ki jing le ba hasu ta ki jong me de ublay jing ki jing le pla me de ublay ubalong kan sai na ka banta jang ishim ti try awan pan bread lut jala di bat yang ilang baro bangingin long ki present Christmas nakabantao Jesu habang i-celebrate yakat sngi ka birthday ka jong oh try kala manum day kata ka sngi kala manum day wat ka birth month andray wat la dang tip ngintik na kaway ngitik na melawan long breu ar hajar snap menshwa medang jay long ublay jungi hado manta shem kaburam shala de kanrat ni yame barakani ka clip mat dan manu akani ka por kibas ngok chok shai baka jing rakhi Christmas ka jong pi kalong kabam da don jing mut meaningless all is vanity kumba ong Solomon haka kitab Ecclesiastes kabashu barok kalong kabam mentoy kabashu pulam kai but pikwa makani ka ayom Christmas kan long compare kam kala kam mayan te try wan ko man siya makoy ta yanori ano kani kapor baladang ngimpat nang ban rakilud na duga donut ka man siya ban tiang buram niya me kumutaw bakan sa itama ka jing imjangi hikay yangi kani kapor dan manu napdeng jang piki bakwa ban raki Christmas dakaba ya itu ya itaw ya jan ya slok ya don AA barune ubalong udaw jong kani ka ayong the reason for the season panidak kabara ya kakatingin yo ban wanra ya piyak mat kaduan ka jong so baban yeng kibara ya kikti lada ka jing rakhi Christmas jong pi kala julong kabasyu pendep rukom kabasyu tang nasla kabat so tau kasyukut kumto mdan jing tau tumai mdan jing sandur mdan jing sno ka jing slok ka jing jan bau new blay pila ban jeng gani ka bor ra yala ka kti ka jong pium ka dak jong ka jing het an act of faith but ong to one hado no jang a try Jesu don jaka yame hangne hanga nga play yala ka donut nga play wang yala ka jing im simti ka jing long ka jonga ya ka jing muching perkhat ka jonga ya ka jing snow ka jonga ya ka jing mlen ka jonga ya ka jing rai ka jonga ya ka jing le ka jonga ya ka jing perkhat ka jonga ya ka jing kren ka jonga ba barok kin long no ka jing money yaus kis knang baka ban mi nanga kan long kas ngau baha portray kaban ya rap yaki way bakin ya jan bat me try ba angan kerni tang ya me bat bangan ketong ya me bat sngi bat me ba me men yo lut ya nga ka Christmas janga nang ni shakmat kandai ka jingle kmen ka celebration nakabanta jong me batang nakabanta jong me try nga lai ti lut ngai ngo ya me shimti yang try na pediang ya me komen se makod ba me men pen shad bor yang men pen sle yang men ya rap yang bangan long ba mentoy haka hima ka jong me oh one try Jesus nga one ban mani ya me hallelujah amen ngikir ku yo Jesus ban ngikir ku lang ya pi baro ka kerteng ka jong ne kun ra tu changi let she yeng stang ban pen kre ada pimpat pen kre bara bang ong pen kre ngamut tang ka tu ka jing let
bujli perda bujli kushon le order jing bam le ne le order ka yam ka bed kita kiwan hadin kiwan baar balai besau pesan pen kre banyak kawai badu hang te ka basyapo jong ka do nut ka jong pi kitab jing pet paul nong ka balai u anga khmi nga yeng ka jing khang ban nga ti jar ki bala ban yo sngowi ka ta ka jing tit ka jong bat ki play ya ka duar jong ka jing im ka jong ki ngan besut manga syapo jong ki bat ngin ya kawai mit manga bat ki bat nga. What a party it will be. What a feasting it will be. What a blessing it will be. Pen kre. Ning kong swaya la di. Ya ka do nut ka jong pi. Nang tai ki ba eat ki ba ton ki jong pi. But this year's Christmas will be serious. Celebration with the King in our midst. Amen. Hallelujah. Nginai ka jing tak ti yo pa. Thank you Christ Jesus. Nyai ngut ni.